Kat bau David udang syong man perkhati ki ai baro ki badai syapang ki kam jong ka hima Israel hang tau lai yeng kan sanu lai yo I ya ka wei ka kan thai ka badab habriu shisha ka ba kadang sum bad hakata kapor ki chingpen shoy kilawan shau hadu baula kletno el ka jong kerdan kumusim ka kerteng jong ka kalong ka Bathsheba bad namar baula yap mat e ya ka ula pha kli bad makaru kalamon yau bad kala kletno yelo jong tengah yuria baka it paro shikata bad shishau David ula shimno ya ka balong ka tengah jong Henry yuria bapli tip ai ya kata ya ka jing shet kelau kenrad jong hadu bau play ula snusi hadu kata yosim David namar ka jing bom ko ngu jome play wong ngantar no ka hima jome haki ar benda bat shisha kalajia ka hima Israel kala paj arliang ka Southern Kingdom bat ka Northern Kingdom bat shushu namar ka pop jung David ublay ula ong yaki tengah jome en sa shimno da way bat ba hajan jome bat shisha kalajia kumta Absalom ukun jong David ula shim ka tengah ba jung bat hakine ki singiru ki briu ki badon spa ki badan hajar kim khain shu ka pop kasang shisin baga khmat kayo I shata kano bat ki pen jot no thiao ke baro enam dan jingmap hagasngi ka jingbitar jong blai yiki baklim bat ki ba aurea naga kitab Proverb 11